Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka briu nyotarp. Uvipin Bhati, ubalong kumukurim jong ka Niki Bhati, kabalayap hadin bakala sya syo, bat kala sya thang, ha uvipin, bat ka kemi jong u, ha Greater Noida, ula sya siat, ha kajat hadin, ba upersyang ban pet, nakakati jong ipulit. Uvipin ula sya kem hadin, baka kurim jong u, ka Niki, kalayap no ha kapor, baka sya sumar, ha Saf Dargunj Hospital Delhi, ha ka arpoi trik jong ni banai. Ka henmen jong ka kabatip kum ka kanchan ka ba yatho pat u henmen jong uvipin ubatip kum rohit kalaken no ba uvipin da ka badan lang pat ka kemi jong u kabatip kum kadaya kala thang ya ka Niki ka kanchan kala pen iru ya ka video ka ba usho ya ka Niki bat ru ki wei pat ki video pa pen i ya ka Niki baka hiar na ka mala ka bajrong da ka ba kala inglud hakamet jongka ya u vipin bat ka kemi jong u la yo ban kem tang ba yo pa jong u batip kum u satyavir bat u henmen jong u rohit kidang phet nakani ka jingja u pa jong kan Niki u bikari sing paila habaya kren bat ki bathok khubor men hakini ki sing ulong bo kwa bandan basiat yo vipin nakadaw kini ki dei ki ba penya brio bat ru de ban thang ro yaki kum bakila thang yaka khon jong u da ka bayathu ru baka Niki ka dei ka badan u khon chinrang u ba pe u ba sumar yaka da ka penya ru ya ka parlor jongka tambala pensitam bale ben damaki yaka da ka badan ktirang ru boro ka yeng ka sem jongki kat kum balayathu do he pulit layalam ya u vipin sya ka yeng jong u ban lek pen i ya u da uklong ubadan ka kenja phniang bala pendan kam ban thang ya Niki bat ruha kani ka por la kani ru ya ka pistol ki pulit bat ula phet bat sedang ban siat ya ki pulit tangba ki pulit ki la set ka la u bat la dei ukuli ha ka kejat jong u habaya kren u vipin bat ki bathok khubor ha po hospital ula ong ba kam dan setia kanu ka jingle jong u ya ka Niki ya ka jingyap jongka bat ru ulong ba ka dei tang ka jingya ka jia preng jong ka kurim jong u bat ka jujia ru bat kam dei setia ka bay pher ka Niki bat ka henmen jong ka kanchan kilaya tho ya ki Niki shi henmen si para ka tayo vipin baru rohit hakash pautrik jong u Desember aja kan riu bat kat kum bala pentip ka kanchan nakaliang jong pa jong ki kila ais ngobha ya u da ka top model Scorpio SUV ka thuk bullet Royal Enfield ka pisa bat ka ksiar tamba ki bahayeng jong kini ki shinrang kim hun satya bat ru kila khnyum na ka baong baki jan ki nepru ki ba ai ki dei ki ba shongdor tang ar tang kahi lai thu shu ru ba vipin da ka badan lang rohit bat ki ju jaru man kamit bat anda kila phone ru kim ju shim ya ka phone bat la dakli shei baki yadan kia sedang ban penkul marpat ki ju penut poru bat ki wei ki kentei bat anda kren ya ki shapang kani ki sya shopan hakini ki kurim jongki long ru babon ki mit ki hab ban yam bat menta pat kim la shu ban le e shu da ka badu no ya ka para jongka shu kala pentip shu ba maka bat ka para jongka kila sedang ya ka wei ka make up studio tangba ka kami bat ukpa jongki kurim jongki tim kemen setia yakani bat barok kapisa baki kamai kila shim syaki bat ru halor kata kila syok ru yaki balada amdan kata ka jingring video ya ka bajia amdan bantip ya ka ni ka jingjia ya ka parha jongka kala ya thuru bana kaliang jongka kala persyang ban the ka ban penlip no ya ka ding tangba kala yap le no ka para jongka hapdeng bale yakani kaniki bat uvipin kidan ya wei khon shinrang ban rius nem karta ubala sakhi ya kani ka jingjia ya ka kmi jong u haka ba ula ya thuru ba ukpa jong u ula the da ka e re ka e haka kmi jong u bat ru ula thap ya ka shwaban thang da ka ding da ka ba pendan kam da ka laitar